kublai shibun kublai she hajar ho kani ke jinglong jingman kalapin ting kalapin smith kalapin sir ya ki kme ki kpa ye ki khon sama ya ga shnong ka tha bari ga chat men ri boro koi ngim I bagandon ke jingkermen ya ga shai ga shisni bagari ga ta ga ju ga jingi ka ba mangi kom ke nang ram ngi I bagi sei shong prakhat bonsen bagi sei rai rang ba bagi ne sengno ya ga ni ka party ka pathmai balingen hapan seng ya ka party thmai kamdei bu bargan ko aburam kamdei bi bariki ko aburam kamdei ke jing ko aburam ji kare ba kam don pat da ko ga linti nor kita ki seng ki ba don ki la ki kim shimla la ban ai ga ji shakri ka ba byang ka ba de ho na kamta ka jet men rio bat nam ta kan ngari ga be ka jingi ngala don ha ki ba bon tri ki seng ningkong ngala don ha ga UDP ngala mi no na ga UDP ngala lit pin ye so ba ga HS PDP ngala mi no na ga HS PDP but haga bakut mentangila seng ye gani ka party but nga snongo you play bola pin ki lam ye gamen CM jong I Dr. Ricky ye ki ni ki babon Dr. Karachen bolong vice president jingi nang ta jong Dr. London Sauton ki babon kiris rangba ki sama ki long kemi Dr. Bahun ling Dr. I bolong ka way ni ki long kemi ki bi ran rakat bani ki ba smoke ya ye ga jamre ngim I pat da goi kala kini ki party kini tang ki party yele election Kibuan show pai ba tang sin san senam. Ndai lak nang ta kim don por ban perkhat nong to pai ba. Ki thok e pai ba im pet pet. Ki don ki party ki labu ye ki mat jingkular. Haswa collection bakin sale kumta on da wan maki ka bor kin sapen bet thma ye ka bahat humkam. Ndai kai ka bangi ngilap. Daladep collection ki penlong penban ye kata ka workshop kaji kai ki MLA bagian tip kumno ya kata ka baha thungkam kabamut kim partep na do ka singin kong ya kata ka jinge ndrai namar bagi snothu balada bu ya kata ka mat kan kring ni ki pat ba kan sakar shan ngi namar lagi wan na ka bor ngin sapen bet mai ya kata ka baha thungkam na ni ka reception policy kadai tong man pin thame kat bakim partep yi kai kata ka reception policy dalam election hajika begini ki kyong min hab hikai shai kini ki emeli jongi bakin te kai reservation policy hapulong workshop shwa te kata workshop jungki te bedu mentra kalala nemban start ye kita ki emeli kadi ka kam syukur babon da ka buram mi ki seng hangni ki dei tanggi seng yele election ni seng ya kani ka party om dei tambangin yele election ni seng bangin pensyai ki pai ba bakin nang ban I ya ka jat ben rio ni pensyai ki pai ba bakin nang ban im ha ka jingim bersumare ka jingim ge jongki ni pensyai ki pai ba bakin nang ban tip ka jing khoi ni pensyai ki pai ba bangin dan kami ka jingetli kadon sibun ka kam dei tang bai election na ka tara fi bangin keleng menta election gala dia ngala job la dei we le unia pun kam ni mo ngala biang ngala job te ngan pe no e ganong kram constituency henry ta kam gaji kadang kia na habanai khumlei kerpangi ki pai ba joganong kram haduk menta ngampat le area me ganong kram constituency adin baga jok padang le keleng ki pai ba nong kram menta ki hp yang ane YouTube senu ba oleh ndai ba sutrat ki ong ngis ngo sorong namar ngila sayu nong elam bone ban pensu tho lem ye ki pai ba kelengari bagian sngo tho kumnu ban jit ye kita ki nong elam bagian J economic mat nanta kumno bakin tipru ekai ka hok ka jongki nanta gidi bentit kai ka kamram economic mat tigani gidi ke jingya lenti ga jing wan gani ke snong ga jong phiru daga jing thu ban yo weri phiki nong snong ban pengdrung hot saga seng ga jongi badru bangene pen khlanye gani ka party namar dei tanglang baga sinshar ka khadar kabala banwan ra ya kata ka lawai ka basingan lawai ka badan jingkermen ya gilong dien mandien ke jing kadi tangga sinshar ka khada den marang iko aba pin snow tho pleo snow ye jing panchai jing ba break pleo snow ye jing kren jing Dr. Ricky kani kadai ka ba don coming i bangi sot ngen habon weng no ye to ka jing snow tho bakla ya ka katin politics namar la pin snow tho bakla haki jingmot ki je prakhat jogi pa ba ya kani ka katin politics baga dei ka ba jakhlia kani ka ba snew o kadai tanga kam thok ka kam shukor ka kam ya snew ka kam ya pat ya pra shi snong shi thau shi yeng shi sem ya pat ya snew tanamar ka politics kata kari ke jing persutu bakla ka politics kari ka ba kentang kari ka sandur ka jong play
ka politics kadai ka ba kren ka ba thau shphang ka ka bor ka ban sinsha yo khon ban riu to hangni nga snu thu kani kadai ka snong ka ba bun kidi gi runget kristan le si ki badan hakani ka snong tenri kumbangi kren ka jet riu khasi ka bu mut ukhnrem upnar u bhoy war umaram ulengam ngem ju mani blei thau ngimani u blei wem ki bam palong kristan ki mani u blei wem ki duai ki phirat ki aingu ki aidem ki kinya ki krem Giau boleh ubaim. Amnei gi boleh tahu. Tinggi ki kristan ngi mani boleh ubaim. Jing syakri kalai fair lese. Hakata ka jing mani boleh gajni. Ne kum ga jat meriu nadu hundai kulong kuma ka temrai ngem de ga jat meriu. Kaba mani boleh tahu ngi ga jat meriu kaba mani boleh ubaim. Tiap ngi mani boleh ubaim. Nganget baru ki nong song snong ne po mudok. Ngingek bangi dei ki jing tahu ki jong boleh.